Te hello paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi mo ha kane ka YouTube channel jong nga, ngan pyni ïa phi shaphang kine ki phone technology. Te ha kane video jong nga ngan pyni ïa phi kumno ba phin buhrieh ïa ki apps jong phi hapoh kane ka call jong phi. Ka nuksa kum kane. Oi, shibun na pdeng jong phi, phi la tip ban buh lane ban leh kum kine mo. Te ngam ong re ba phim, lada phi kwah ban ïohi, te lada phim kwah te sa next kane ka video jong nga, te nga hikai kane tang ïa kito ki bym pat tip mo. Te sa peit bha ïa kane ka video jong nga khnang ba phin sngewthuh, khnang ba phin duh ïa kine ki jingbatai jong nga. Te kumjuh ba phin ïarap ban share lang kane ka video jong nga, ba phin follow lang kumjuh, ba ngan ïoh mynsiem ba ngan pynmih shuh shuh kum kine ki video mo shaphang kane ka technology. Te to ngin, khnang ba ym slem kane ka video, to ngin leit sha kata ka bynta kumno ba ngin leit kumne. Te sa peit bha ïa kane ka video khnang ba phin ym duh. Te to ngin leit sha kata. Te phi hap ban plie syndon hangne hapoh mobile screen jong phi mo. Te ynda phi la plie hangne phi hap ban leit nangne napoh setting. Ynda phi la leit napoh setting phi hap ban leit nangne mo. Te ynda phi la leit hangne, leit hangne. Te sa ai password jong phi hangne mo. Te ynda phi la ai password hangne phi ju ïohi hangne ki don lai tylli mo. Te phi hap ban click nangne. Ynda phi la click nangne phi ïohi hangne. Te phi hap ban leit nangne na setting. Te ai hangne. Te sa thoh shuwa da une, te une thoh kumne. Te ai biang une, te tang to hi peit ka la long mo. Peit, te ynda ka la long te ngan pyni ïa phi, te sa click nangne, te phi hap kein ban, kumba nga thoh mynne te phi hap ban thoh kumne hangne ruh mo. Te to ngan thoh mo. Te peit mo, peit kine ki la wan mo. Te tang to hi. Khublei shibun ïa phi kiba peit ïa kane ka video. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video mo.